Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Kaliang jangan pada kena sosi kantam bangaduk nganyo na ikan libil ta kata sosi jangan Kedorbash nong Maulendap kaladawa ya ka Sarkar Jala bakade ban siu bailut ksan ya ka kong palti marani kabala du no yalai jong ikun ibalakhla no nakani ka sla perthei hadien malapan kha ha Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong ha ka shitrik ujamang ya ikun jong ka kong palti marani latep dan buram ha ka laitrik ujamang arhajar arpulai hadien bailakhla no hakani ka ju hi ka sngi ha ka pormen stem hadien balapan kerja na Ganesh Das Hospital Shanazrat Hospital Shillong Kakong Palti Marani haduk menta, kadang don menta hap dengan Jingsha Sumar Honey Grims Hospital, hadin balapin kenria ekana Ganesh Das Hospital, na kadau ke jingdukun, jong ulung khat ternia, ubalangam syapok kamet jong kani kalong kumi. Urang ba asnong jong kasnong Maulendap ulai thu, bakador ba asnong kasasyong da kajingalang, banyak keren sani halor kani kakam, bat bandawaru ya ke menteri jong katanat kakoit kakia ka Sarkar Jala, bakan shimkia halor kani kajingja. Kiong ban ra nak salomali namar la jan khan namar tejum don tiat non ban ra stay ban hapuj rai kiong madal alej stay ai tang la drip dai la su khan hapar balej nang kong khamlej pingan mar dai singlai ngakam yo kali lej tang tu ba ap kong kan se asin kong sunta kaliang jangan pada kena sosi kantam bangaduk nganyo na ikan libil ta kata sosi jangan Nagaliang sige ko yung hadu longi pet kan mana mesti ngaduk mana met ang sujia im lot man suang ba bikin si pentip no kan sang santi namar ba abdi ko don pada ngejing pelot pada ngejing isya sumar hadu mana mesti untuk dak lit henry ni hap ki bangin itu ni hap ban batai dak basya na bahaga ta gorkom kata ka jing itu ko jogi bagani ko persa jogi kan tip ba kan sutuk kan bagi kuan dan cu henry ko pli kan ai wat syai wat ko lo su kan ong bagi su buri ya kata bagi su lain kata henry ni hap bani tu kata gorkom ba ala kata ka kitien ko jogi ka para kan pediang ka bide bat kan kata namar ka bide ba ka de gin lek kum no ai jadi i kum tu ka jing sisa na yeng kambi i ba ka cuka cingkia he bam ha cuka cingkia ini i ba kan don ko no nomor ba ka sumar bharo balek bha kini ki medical check up ko ba dei kum tu ki jing ha tam national jadi ka don ka sop sinta
Lagi don ki nong tray ki badon haneru kel batai bat ka pendep di stang ke bide bat Canada bentah. Lagi hadu bandale chetiru him dayu ba ngiru inang pathat ba tangkat no hi kala on phai beke ma tang sio te pon mar hi robot entai ki bakwat bekia shimet armet ki sa kala on phai shigi dan rei naga liang jagi him simpoi phat bakan cia ka bokum ne kham tam ban duk no entai ne pon si hadu tu por ngala ban ong nomor ba nyim yu mo tip kuno ki le ta po gan stas ai ki jing sumar ka bagi ai yu ka khmat ka jogi dan rei andang la poi sepo Nazareth benen haba pon da la bi kum to ti la batai ba ki thu ba ki la rong ja khia la rong ja bo plat chat usi kita ki kumbang la ong mana si ki dikitor bar la penlong di long in na shu ban ring men siem ban ki men siem bat ki la persam na ka liang jong ki na ka banta ban ai ki jing sumar ba ka dan rei men nen por khabi ji ta ma la isu da hadin kum to ka ba bagi ngil pan pau ki jing kran ka jadi ning ba jong ki lat thai kuwar hunda ban skau gi de ba ki jia ba ma ni siam sibun ba yi ba ki pedi ki comment jong ki don ru ba phone ba ki kan du ye ka ba kum ki ki jing siam ka jong ki jing ka ta ki jing le London ka ta ki jing le bom su yau bat ka ta ki jing bom sim khia bat nga pathat ba le se ba umtei tang mangi le se ki don sibun ki wei patro ki bamat pat ki di kenduk ne ha ki lek ban sha sumar ha ki hospital sarkar ne te ka bareng kong kolong ba nagaliang jogi ni bu kan kata ka cing ka pa ma kala dep ja ba mdi ka hapok ganes da si pimi i gamdei tang man ta kasin kindap pet shadien ru labun ki jing ja kum kini tenga ngasuk ai jing mot bane onglang ya ka sarkar ka bari khmi ya ka ni ko hospital ba kin haple phano mane sakhmat ba ka ei ka belajar ya kani ka long yi hasnong jong ni kamdei shu banja hadir bat hakani ka poru ngakat tu ngakat pat ya i Dr. Ampurin ya Honorable Minister jong ni ba insim khia ya kani bat bangakwa nakal yang kumurong ba snong bangakwa ba ka sarkar kan compensate ya ka ei kani ka baja menta ka jinglut jong ka kemi lara na po ganes das shanegrim nangta hanegrim la sumar iklung la sumar Nazareth di klap no pi mentang in pendep ini klung de menta kum bak jingkren jong doktor sim ma wan set jong ba de kat uni unar pi uni unar dang dep sei na po ganes das menin uni konia na po negrims te ka jupon ai burom ya ka negrims ba kat ke jing plot kat tu ka keme kilala ban le shitom ban sei uni u konia bak la i mentang te gani kalong ke ka ba ke ale torti shisha tengam keno lut ya baro om baki nong tre ka help ke staff gili hei ki badan hak tu kesngi hak ba kani kalong kemi ki kajah baik ni kelung jang akan ya ki staff badan tu om baro ki biang ki badan on duty te ki di ban sim kia ban hap ai ke jing pensitom ya ki bat ngadiman ru deng ba i health minister badan brom jengi ba kumno kalong yin ka baduk ki ja kini ki mat ka jingut kumno kin hapan presyang ban compensate ya ka ei ka jingut ka bede ba kani kalong kumi kabala deb ja mentala deb ja kamba kam dei ban ja shu kan ya ka ei mane shkhmat lane ki wei ru ki balik sumar lane kha khlong ha ka ka hospital ya bun kam no ha ka ban pendep ban penbit penbiang nak benta ban pendep ya ka kamet basa jui khlong te shibet ngin sakot ka executive committee ngin haban ade ka jing tho shaka minister badan burom jongi ban hap le da bating e bat kum juru ban compensate ya kini ka jing ja ya kini ka long yeng ka bakila mat ya kini ka